Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Ka Henyo Tribute Council kala kentho baka Section 7 Bracket 1 jong ka Assam Cattle Preservation Bill arajar arpway kalong ka babean hakmat ka riti senchar jong ka ri India namar bakat kum gane ka kendon ka sarkar Assam kala kedoshai ba kinugino ki breu ki bashalan ye ki masi bad ye ki moj shaki wai ki jilla bad ki bahab ban yai lingba ye ka jilla Assam kidai banda panjing bit shwana ka sarkar Assam. Habaya keren bat kilat pathai khubor hadin ka jingye kendo ya uba preston tinsong uba dairu sembut menteri rangba jong ka jilla uba pet je katanan animal husbandry and veterinary u presiden jong ka HYC u samla Robert June Kharjarin ulaong bakat kum ka list ka basau puar jong ka 7 schedule jong ka riti senchar kari India ka interstate trade and commerce kadai ka subject jong ka parliament bat kamdai satya ka subject jong ka nogono ka sarkar jilla. Hagabai debat kani uneu nong elam jong ka HYC ula ongru baga jingwan ra jong ka sarkar ya ka an ka badang long benta tang ka ain ro kan bo jing ru wat ye ki nong de do masi bat kumju ru ye ki paj ba nong song snong jong kani ka jilla Meghalaya ki baju smart bha ban bam ya ka do masi hadin ba nakaliang jong ka sengi yo iya ketua bil bagi lawan ra da ka Sarkar Assam hapok ka Legislative Assembly jong ka Assam iaitu ka Assam Cattle Preservation Bill arjar kuai layo kopi itu bill but habangilah puli itu bill kadon kata ka kendon ka ba new ka section new jong itu bill kalong ka ba kata hadu kata ya ka jelang jongi ka section new jong itu bill ka ong ba lada kadon unu breu ba kit yaki jingri jingdop kum kamasi bat kamuj na ka wei ke jela lingba ka Assam sha ka wei ke jela de ban panjing bit na ka sarkar Assam ka bumut lada ka mekhliam ta ka kit masi na Bihar na Jharkhand lane na wei na West Bengal de ban yo jing bit shwana ka Assam ba pan poi ya ta ka masih lane kamuj syaka jela ka jungi baling yong ka masih ba kamuj namar ka jing regulate jong ka Assam ha ka ni ka bil kam de tang masih ka thup ru wa dia ka wa di ki muj ru te la sun pe ka schedule ka kran sai ki masih bat ki muj ki ba kan regulate ka ta ka de ka wei ka banta ka ba at jong to bil ka ba kta ya ka jela ma khlia ka long ba ka don ko ong ba ye ki ba kino ki bro ki ba kwa ban di ya ka masih bat ka muj na Assam syaki wei ki jela kasarkar Assam kam syak la da kata ka jela kam don ki an ki bayada ki masih kabumut ba ladangi ula da ubriu na mekhlia uthit masih na Assam kam mekhlia ka hab yada so ye kita ki masih ha mekhlia ka Assam ka sasya bandi ta ki masih na Assam sya syek wi jela ti kata ka di ka kendon ka benta ka ba kata ia ka jela ka jumi hadu kata ka benta ka benkong ka ba kata yang ni hagajing sungtu ba jongi ya tu bil kalong nengkong ay kani ka anyo ka sarkar Assam ka section new jong ka sarkar jong tu ka bil kalong ka babi an ha ka riti penyet rikam jong ka India namar la da page ha ka list ka basau puar jong ka 7 schedule jong ka concern no ka India ka interstate trade and commerce kadi ka subject jong ka parliament kam di ka subject jong ka no state government kanu state government kamla ban senaan halor ke interstate trade and commerce kumno ka Assam kan tukelar ya ka trade hapeng kam khlia bat ka Bihar ne hapeng kam khlia West Bengal ne hapeng kam khlia bat ka state kumba kalong menta lada kadon ke jingkit ye ki masih ni kisiar ki belang kisnyang nuksana West Bengal ka West Bengal ki issue bat ya ka transit permit sya kata ka receiving state kam don kam ban panjing bit na kita ki state ki ba ya nanti lada ka Assam menta ka ong bahaban panjing bit na ka Assam ban pen poi ya ki mar kam khlia ru kala ban ong bakano ko mar ba mi na Assam kan poi hasil syarah ban panjing bit na ka khlia kam khlia ru kala ban ong ba kino ki mar pikit na Assam pen poi ha hapo Manipur ni Nagaland la ni sa Mizoram phiet nang ba khlia di ban panjing bit na ka khlia tikani tikan poi sya ke ba
kan don ke jing sungsi habdan bat ka ba kham mensau kalong ba ke jing persyang jong ka skor Asam ban pen kemen dasi pak Hindu jong ka jala Asam kalong pan kan ketak ya ka board bat ka ikhtiar jong ka sarkar jala ka jongi jadi fitno ya ta federal power structure jong ka berarti peniat rekam jong dari India kumba kalong mentah hak tu ke schedule dang don dang masih wa kemo kila ban art sakasiar sakisnyang kumba PUI ki Kongres MLA na Asam ki ong de ban at lang senyang ru atau schedule kemudian umla chu ban ra senyang ru chani klem ke jingbit jong kor sarkar Asam kin sadon le se ki parti ki ong at sakasiar at sau belang at sakino ki merat kemud ba ka jela ka jongi ke ba don kabudi ke jela ke badang ya bam shibun ba ka do kan don ke jing ketak du ketak ya ke jela ka jongi ti nak liang u dipti CM u bade u menteri in charge ya ki merat bade ki veterinary ulapan pau hi ba kani kalau illegal kalau constitutional kani ka bill buat ula ong yang i ba unsa shim khia ban ya keren ya kali buat kasar ka Asam but sahui ru ide ban sung thu shai kalau ba kawai ka ban sakta kalau ba ya ki bru ki jongi ba shong ni kidan ki bru jongi ki ba kamai jakpo da ka ba di ki do masih da ka bu dukan ki di ya ki do palasyat ki do masih ki do ba kawai ti kini ru kin don ke jing sakta adu kata nalor kata kumba PUI mentah kaleng gari India ki don gitu ki kau raksha mo ki cipaya da masih ti kini la don gari ka an ti kini le ma pentot kan sadon ke jing syak syok bom kan sadon ke jing syak pensange jubor jong ki kali ki ba kit ya ki masih na kawai ke jela syak kawai ke jela syak makhlia jong ni bat ka ba khadu hi ka ba ngi na kaliang jong ka sengi la ajumun ge ong ba ok hoj ka ba neng kong kalong ba sarkar makhlia ke di ban intervene ya kan ka bill la neng ka interwa jong ka sarkar Asam bat ka ba arpat ngi hapan ni perkhat ha ka long term perspective ya ka long term solution but kata ka long term solution kalong baka jala makhlia ka haban kut jimut ka haban tristom kumno ban pendap daladi ya hejing don kam bam do ka ne jala jong indom la ban syong ba kum ke jalangin su dipensa na ki wi jala tinggila propose ba sarkar jala ka dewan wan lagi scheme lagi grant lagi interest free loan but kui ki jing arab khanang ba ki bru ki jongi ru kin la beneri tagi masih tagi senyang tagi siar khanang ba nginom depend than na ki wi jala bat kabakut kolong bala dangiri hi ka dor ki nong pam ru khamtam tangga baikit bai baru lada ot ngasngau kala hiar dor artho la tho tika tin lalor kata kan ai kam ai jam ki bru jongi kan penerus pa ki bru jongi ti la brief ni shibun ki scheme sarkar ki ba nakaliang sarkar kalau prepare ba ya thu ru ya ta ka first feed mill ka ban sa don ha jala ka jongi kumbolong tamanu ba patrol ya ka border jongka makhlia bat ka Bangladesh kadi ka BSF kadi paramilitary force ka ba khli da ka da wa mitya da BJP ti lada ka BSF ka feel ban detect ida ki masih ban poi kadi ka failure ka BJP in kom kadi ka failure jongka ministry ka ba former BJP president Udi Amit Shah ka sarkar India ka siu sipun ka bisa sa BSF ban patrol ya interstate border nalor ba kimla ban kachi ki bru ki barung bi ancha ka jalan makhlia kimla ro ban kachi ki bru ki ba khayi bi ancha ka yo nakhlia jong ka seng ngila da kran sai ka ka mo bundom ma nakhlia jongi ngi persa ajur ya ta ka jing ya khayi bi anya ki masih sa Bangladesh samar en khayi kumno sa Bangladesh tang jing don kam ha jala jong ru ngimla ban pendam ti henry ban ong ba ngani ga bil ka thmu be tang nam ta ban khangi ta ki masih ban licha Bangladesh na sobong penbun kita ki BSF ke syata yu bapila ban khang kadi ka ban patrol ke international border kadi ka kamram juga union government tilada ka union government kamla asu ban patrol ke border kalau ada ban IT do sarkar jala ban da ka sarkar jala kamla asu ban IT kin IT do spek ba kin gat hi siu ki ba ki don gi VDP pada ki BSF ki la ban kimla ban ya da ta ka jala ka jengi ngi so ban ong ba kadi ka kamram jong ngi ui po ui khun jong brin trap ban ya da ya ka border ka jongi ti kata di ka ban kong ba ka ba arpat ka ui ka ban skwa ban ong na tharai ka long ba omboro ki masih ki ba kit nabar
kajela kipoilut sa Bangladesh check ya ka transit movement check ya ka transit movement ko pun hi ka poi heyodu ka poi he ki yo ki boper jongka jalan khlia kata ada iba ikwa ban bersaing khlia jong nak kalian ka jongi seng kum bakalong menta kan ni kadang di ka bil terwa lan ka ain terwa kampat long ka ain pat san kam ka assembly kampat pas di governor pat pas lesi ula ban refer what to president ya ka bil ngemla ban tip nomor kumbong ka involve ya ka interstate trade and commerce di lada je apa governor of Assam pas lan ni presiden usai ya kan ni bil dan nak kalian jongi ka di kamram ka jongi nang ban keren soya ka sarkar makhlia ban ong ban pej ka kta ya ka federal power jo ka sarkar makhlia tela da ka makhlia government la di kita ki start ki chat jong ka sarkar makhlia mo kimtre ban defend ya ka makhlia kimtre ban yada ya ka hok jong ka jalan makhlia tika di ka kamram jongi kiseng bahlang ban shim ka tibat ka jing ong ka jong pil sing ila ka shim ku ka suggestion ko bahala da sarkar makhlia kamla shu ni yada ya makhlia kadi kamram jongi ki no shnom ya ka ba wat hadu ban tit ya ka kerdop jong ka supreme court ne makhlia ka court ngi sim ban le ta rekumbang ong kata di kamram shal jong ka sarkar makhlia kata di ka primary duty choi jong ka sarkar makhlia ban yada ya ka territory ban yada ya ka hok ya constitutional power jong ka sarkar jong ka jala la da kimla ngi ban sing ngi hampan ya da ta iti ke ba kile ki MLA nam jong ka Assam nam ta ka Assam kata ka shong haji start ko ki ya ba beli gile interfere ni re ka bangi ki kwa ban ong kolong ba ke bill jong ka Assam kam de ban affect ya ka makhlia ba di ko ji jala sudah jong ka Assam beli ka long on constitutional number bo ong IP ba shibu mtamo la da kit masina Bihar na West Bengal na kiwi jala sya ka Assam mentang haban pancing bit na ka Assam menu ngishim betang ya transit pass na kata ka original state ni penpoi be sya ka receiving state kumno ka Assam mentang kan intervene ya ka interstate trade and commerce ka interstate trade and commerce kumong ong kadika subject matter jong ka sarkar pedeng jong ka sarkar India dalam finpik ya kan list South Ar jong ka 7 schedule di haga jingu i jongi kalong illegal nomor ba sarkar Assam kam don bor ban interferes ya ka interstate trade and commerce lada sarkar Assam kala ban interferes ya ka interstate commerce ngiru ila ban interferes ya kitu kali ki bayat na ga makhlia sha Assam para Assam lan ki bayat na Assam sha ki wi celala ba kanu kuno bil ke bawan ra government kan pas hina ka assembly ya kata amla dan ma lada kam kanu kuno bil kan pas na assembly stang lada ki pha sha ka select committee ni standing committee ti henry lada ong ba kanu kuno bil ke bawan ra sarkar ha kanu kuno ke cala kam pas kumut ka sarkar la collapse ti ha jingu i jonga kalong ba kani ka bil nomor ba ki involve ya ka interstate trade and commerce kam di ban long antang da san governor kadiru banyo ya ka sen jong presiden ti kumu presiden uba pet lang tang ya ka Assam pet ya ka makhlia pet ya galan pet ya ki wi udi ban party ya opinion jong ki wi state obli ka affect ya ka interstate trade and commerce ka affect ya ka federal structure jong ka sensar khadan nalor ba ka affect ya ka right to livelihood but ya ka kiwi ha jalan khale ka affect ya ka bor jong ka jalan khale kumbong menta dang don masih berumur hadin la ban ats senyang kumbong pi ki opposition ki dawa ban at senyang ru tu da POE kitu ki kongres MLA bat ki AIUDF MLA na Assam ki ong ban lor masih kamu at sa senyang yo don sa ki MLA ki bang at sa siar ti ku mut kata ka jing bamdo man ka non veg state kumbalong mengi ngin sa effect ha kan ni state tinat kadau ha jing sngo jongi kalong ba ka sarkar Assam la da ka pas makala ya to bil ka di ban weng ya tu ka section new kumong ngingim kwa ban interferes ya ka ya ki wi ki banta jo ka bil ri tu ka section new ka kta ya ka makhlia kumong phi ka kta tu bat kumbaar nalor ba kalong illegal ka opinion ka jongi kalong ru ka kta ru ya ka livelihood bat ya ki wi ha ka chala